Aga jingle kai Indian Premier League hapren ka SRH Persia ka DC aba phai siang ka jingle kai ka DC kala job ya tos bar kala jet pan bol nengkong haga palitit jong ka SRH kirang tit jong ka kilala penile kai bha haga ba kilala ban kamai du ars pa saupeu arons bad hap tang aruget naki arpeu over bad haga ka palitit jong ka SRH u Abhishek Sharma ulala ban kamai du shispa live sunrons nagamanta ka SRH abangi phaipat syaga palitit jongka Delhi Capital kirang tit jongka kila persyang banpe ya kathong balabu da ka SRH Henry ki khlamla ban penkot haga bagi lala ban kamai tang shispa khandai pheusan runs bad hap khandai wicket bad ka SRH ka job ya kene ka jing lai kai da sau phinyau runs baleng ba kene ka jing job ka SRH kala kiu syaga kerdan ka balai haga mi ikhain point haga jingle kai Indian Super League hapring ka Chennaian Persia ka moh bedan haga ngi jingle kai baro artli ken hun kia khai khlemla ben khi jan adu bukot ka jingle kai haga jingle kai Coppa Italian semi final second leg hapring ka Inter Milan Persia ka Como haba phai shang ngi jingle kai ka Inter Milan kala khur ka nam job adin makalala ban pelim ka Como da laila ar haga ngi jingle kai second leg ban kum juro kalala ban pelim haga gol aggregate da laila ar bari aga gol penjob ka Inter Milan kala yo ban thap ashwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minute ba phra phe khundai aga jingle kai French Cup semi final hapring ka Lens Persia ka Taulos aga ngi jingle kai ka Lens kala khur ka nam job hadin bakalala ban pelem ya ka Taulos da saula ka wei haga jingle kai Premier League hapring ka Brighton Persia ka Chelsea aba phai syak ngi jingle kai ka Chelsea kadang peteng ban mat ya ka nam rem hadin bakala syak pelem hakmat ka Brighton da laila not baleng ba kan nam rem ka Chelsea kala ihar syak kerdan ka bahnyau haga mi ikhain point bad ka syak rem Lynter haduk Sien haga jingle kai La Liga hapring ka Real Madrid Persia ka Alaves haga ngi jingle kai ka Real Madrid kala khur ka nam job hadin bakala la ban pelem ya ka Alaves pada yang ini ki argol jong Real Madrid layak bentap leng bau Mbappe pada Vinicus Junior aga jingle kai Mekhalia State League hapring ka Lauba Persia ka Langsning aba phai syang ka jingle kai ka Langsning kala khur ka nam job adin bakalala ban pelem ka Lauba da san lalai aga jingle kai hapring ka Khyrwit Persia ka Maushun aga ka jingle kai ka Khyrwit kala khur ka nam job adin bakalala ban pelem ya ka Maushun da lai la ka wei amlarem kala ya khai khlamla ban bin khi jar Persia ka laskeng kumjuro ka shkan sanria kala ya khai bat ka thang sky khlamla ban bin khi jar bat ka mountain kala la ban lim ya ka maular shnong da laila ka wei